para Kristen beije ngi la sha yo sngo ye kene ke jing ong ha tin pareng. Little knowledge is dangerous. Lane syakatin kasi jungi ka jingtip malumala kalong kabama. Kalong kabama namar kadai ka jingtip ka bom tikna. Namar kata kadau bunsin kum kane ka jaj jingtip malumala kaya lam syaka jing bakla. Kadai kane keng kebangi yo sngo ha ka jing pule na ka gospel ba manta kasngi to ding jong ka tayo basaw ha ka porlen. Kita kinong ya lamju ki Parisi bat ki Sadusi ki Stat Ain kim syam la tipura syapang umesaya. Kajing tip jun ki kalong malu mala. Henry gile benle le tip lut bat tipura namar kidon kajing sarong. Kajing sarong jong ki kaya haswa jong ki. Namar bakidon kum kate kajing long kaba mahapat ban pensung mat ban pensyai. Kalong tik kumuta uwe kena sarong hangame ubakwa banang ban tip syuk syapang ka science. Ti uwan tuition sya uwe nung hikai science. Uta nung hikai science habau yu ya kata ka jingle he bat ka jing sarong kalau jong tau kena school uwan ra kapela kabadap lupa bat ujok ru ubadap shijok uai hau tau kena yau jok bat upa te hakata kapela ya ka utau kena ute baduong babu kala slay ka hapela ngamla syu bante watarai bangadeng bit nganom te syu utau nong hikai pu samarki pai sya uong ngaru ngam de bit kajing sarong hangame jong pi kala slay palat hakajing im jong pi ngamla syu ban hikai namar kat kaba nga hikai kasyu slay kumba slay ketu dei kene kaba kita ki Parisi ki Sadusi bat kiju kilalong kajing mod jing berkat jong ki kala dap kinom la syu bandang wat ne lapi kena ya kajing shisha kabapura udon uwe riustat ong kumne hari Amerika kidon shispa mud ki briu ki ba isi ya kabalang Katolik. Henry haka pertei kidon da ki million namarba kim kwa ban tip tikna ne tip pura syapang kabalang Katolik. Kim kwa tip syu namar kilong kum kitei ki Parisi ki Sadusi bat utei ukena ubawan tuition. Hooj omdei tang kiwei ki balong komta mangaru mapiru bunsin ngimju kwa ban wat ya kajin shisha kabapura dei ne em ngishu hunno ha kata kajin tip kaba malu mala kajin tip bom tikna bat bunsin dei na mar kata kadau ken kajin ngejungi kam scam Dei namar ka jing bamwad benya jungi syapang ka jin shisha syapang jisu te habang ye kendu ye kejing habang kejing pensoi jung kiwei kawan ni kloi ban ino wat yala kejing don bun kibriu kibam sotu ya ka Trinity bakuj don bun kibriu bom nang ban pen ya per hapdeng ka jing mut jong ka jing burom bat ka jing mane dang don shushu kibriu ne wat ki para Kristen jong yiru ki bam tip ya ka jing mut jong ka len bakuj ya ka jing mut jong ka Christmas bakuj ya ka jing mut jong ka
kapor la ya bukuj kanai ken kata ka bangi syaj ong ka jintip malu mala kan ya lambakla bat pin poi sya ka jingma parlok be ka gospel ka bangi pule menta ka singi namar kata ka daw ka khot ka weringi banlong kinong but basisya kinong but batip pura kinong but batip tikna yo Chris ukun jong ublei ubasisya ngakwa ban penkut da ka ne jing ong jong we ne kiru krau ha ka balang upup John Paul baar ba khoj kini hi kentin ki ba mu ong ka bas ngosi jur ha ka ne ka juk ba menta ka deiba kibriu kim tip bha kim tip tikna kim tip pura sepang Jisu kumta kim la ban pediang bat kim la ban ngej ne i ne but ye u kadai ne am puson himapi ngidang don sakumba arta yauduna syuaban kutno kane ka porlen bakhuj ngin poi sya ka por paskha ngakwa ban keli kane hato ngila mo ban shimnya karai hakine ki arta yauduna ban penstat ne pentip syusyu irade sak ndiat syapang jong Jisu ne hato ngila mo ban penpura ya kata ka jintip syapang jong u kan mau kalong ka bama haka kren ka kana pada ngimdon ka jintip batikna bat ka bapura enero ya Yesus Kristus junom la junom amen.